Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hapadeng ki jing e bagi pat ba jong ka jilla ki kendu la ka dei ha ka jilla nesha ki wei pat ki jilla jong kari India kinong yalam jong ka National People's Youth Front kimi isha kamat bandan bentalang bat ki baya kendu jing e u National President ka National People's Youth Front uba Nikki Nongklau hene ka si habaya kren bat unong san hima halor ka jingja ya ka wei ka samla pule nursing kabadei na ka jilla Meghalaya West Garo Hills ulai thu bahadin bau yoi hakilat pathai khubor halor kani ka jingja marmar ula pentip shekinong yalam jongka NPP bat NPYF jongka jilla Manipur bakin shim khialem bat banirap eki bahayang hasem jongka ni ka khna uba nongklau upha ro ka khubor ngolem sheki bahayang hasem jongka ni ka khna kabalatip kurteng kumka ABL Sachana CH Marak kabapuli ha ka 4th semester BSc ha Regional Institute of Medical Science Imphal Shushu ula ay kublay yakinong ilam ka NPP bat ka NPYF Manipur hapo ka jingilam jong u State President Ujoy Kumar kibalasan ran lang ya kayeng kasem jong kani kasamla nadu hanen kasngi henne ka step ha ka bakilale ka postmortem bat hadu baladep banle ya ka postmortem bat one kit no ya ka met basa jong kani kasamla Meghalaya uba nongkla ula ongru bakaseng kanyai dan benta bat kipat ba ka jilla la ka dei ha ka nukunu ka kamtam nada ki kendu jing e kilaban pentip shaki bat ki kloy banirap kat kabala na ka benta ka jing bha ka jongki kumban chipin kan mau kani ka samla kalalap baka phasi ha ka step jong ka sauterik ha hostel jong ka RIMS Imphal bat na kalyang kinong pania jong kani ka jaka puli marmar kila pentip shiki bor jong ka an manle e ka badan kam Father, may you be with us, Father, and may you be with the bereaved family, Father. Father, I also like to pray for the friends. But in this difficult moment, Father, our words are not coming out. So, Father, we submit everything to you. In the mighty name of Lord Jesus, we pray. Amen. Amen. Kaliang ka NPP ni semua ban ai ka jing semolem syaki yang kasem jong i ABL SCH Marak ibasyong basa harong ram West Garo Hills apa don tu jing ja apa susi apo rims hante apo Manipur ide i kena i balik ya ke nursing but ila don ka 4th semester kat kung ka jing tip bangiyo Temas niyo hi atau kajing tip ka susi nila patha ya ki party workers jongi hapo Manipur ki NPYF bat ki NPP members bikin ai kajing harap lem ba ka de kisnong nongwe ya ki ni ki try nang ni te ngasung ban ai khoblay ru ya ki NPYF bat ki NPP Manipur ba ki don rengkat lem bat kamet nadu menen bat hadu bakin dapai ki bahayang basam menen step bat hadu dan pendap ya kapus modem bat menta kilawan ra ya kamet jenis pop Meghalaya sa sisien ngasmo nga airang kataka jenis modem ya kani kay kasam to play undang dekat bat kani kay kasam akum kani kapor habay day bat katu ka jingrap baki ai tengah suman ai ko play kamtam ni State President jong ka Manipur Ujoy Kumar bla don dekat lang bat ki bahayang basam minum step apor balik ya kapus modem bat hadu bendela penkit no ikamet sipo Meghalaya sini. Hoi aba niyo terjentip ba ide tai kena no Meghalaya te ni simkhya bat ni pathai te ya ki unit lo ni sipo Manipur bikin lek yarap lem na ki lek pek lem kenang banyon pendap ki kam ki jam ha ka rukom ka opek udum siam jing bat kani ngatharai ni kwa ben beteng bangin ai ka jing yarap ya kinu ki kena dari na Meghalaya hapo North East lan dari na North East hapo ri hi berkoi dari siam jing na kalian kaseng ni kloy ban ai kata jing Arab bat intermen ru bakin wan sakhmat bakin batay yang bikin petip yang jing joki bat hai bor jong la jong ibarit kat bangila ni kwa ban ai kata jing Arab